To ha kane ka por nga sngewnguh biang ïa U Trai ba u ai ha nga kane ka lad ba ngan ïoh ban wan biang sha ki ïing ki sem ki jong phi, ba ngan ïoh ban ai biang ïa ka ktien kaba kordor, kaba long ka jinghikai ïa ka jingim ka jong ngi. Kumba nga ju ong barabor, kane ka jingkren kaba ngan kren sha phi mynta ka sngi, lane kiba nga ju ïai kren na ka por sha ka por bad kiba ngan dang ïai kren, ngim shym pynkhreh ïa kane ka jingkren tang na ka bynta jong ki katto katne ki briew kiba kyrpang. Hynrei kane ka jingkren ka dei kaba ngi kwah ban ai sha baroh ki longïing longsem, sha baroh kiba wan na kano kano ka jinglong, na kano kano ka jingïakynduh, na kano kano ka jinglong, ka background ka jong ki. Ngi pdiang sngewbha bad ngi kwah ba phin sngap, leit jingmut. Namar kane ka ktien kaba ngan kren mynta ka sngi kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Phi i, ynda haba nga ïaid shaneng sharum, ynda ba nga shakri U Blei, mynta une u bnai October 2023, nga dap 36 snem thik ha ka jingshakri ka jong nga ïa U Trai. Bad lah ban ong kine ki 36 tylli ki snem ki la long ka jinghikai kaba khraw ïa ka jingïaid lynti jong nga, ha ka jingïadei bad U Blei, ha ka jingïadei bad ki briew, ha ka jingïadei bad ka jingim lajong, ha ka jingïadei bad ka ïing ka sem. Nga nud ban ong nga don katto katne ki jingshai na kane ka ktien ka jong U Blei ki ban long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Namar ngam shym ïaid bad U Blei tang shipor, hynrei nga la ïaid kham slem. Bad nga ïohi ha ka jingïakynduh jong nga haneng harum ïa ki briew, ka don ka jingkitkhlieh. Bad kawei kaba nga don jingkitkhlieh eh ka dei ba nga ïohi ïa ki briew, hooid, ki donkam ïa ka jingpynim, kata ka dei kaba nyngkong tam kaba ki briew ki dei ban ïoh. Hynrei mynta ka sngi nga kwah ngan kren ïa phi ïa kawei ka jingshisha. Bad kata ka dei, nga ïohi ïa ki briew kiba nga duwai, kiba nga ïasyllok, kiba phone sha nga, kiba phah message, kiba kren ïa kawei, bad kata ka long, balei Trai me khlem kyrkhu ïa ka jingim ka jong nga? Kata ka dei ka jingkren jong nga kaba ngan ai mynta ka sngi. Nga kwah ngan ïarap ïa phi kiba sngap ïa kane ka jinghikai. Lehse phi kylli, balei Trai mem kyrkhu ïa nga? Namar nga ïohsngew bad ki briew kiba phah duwai, ki don ha ka jaka kaba eh ha ka ïoh ka kot, ki don kaba eh ha ka koit ka khiah, kiba don ka jingeh ha ka liang ka trei ka ktah, kamai kajih, bad kumta ter ter. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren, balei Trai mem kyrkhu ïa nga? Namar ngi tip shai ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba dap da ka jingkyrkhu. Lada u kyrkhu U Blei ïano ïano, ym don ba lah ban khang ïa kata. Namar lada phi pule ruh wat na ka Baibl, ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong kaba nyngkong, lada phi pule na ka dkhot kaba 16, 17, ka ong, to wat bakla noh phi ko para bangeit ba ïeit jong nga. Ka jingai babha bad ka jingai bajanai baroh ka long na jrong, kaba wan hiar na U Kpa ka jingshai, bad ym don ka jingkylla shuh lymne ka syrngiew kaba shad da ka jingkylla. Lada phi pule kane ka dkhot, ka pyni shai ba u Jakob u ong, baroh ka jingai kaba bha bad kaba janai ka wan beit na U Blei. U dei U Blei uba kwah ban kyrkhu. Bad wat leit sngewthuh bakla, ong u Jakob, ba U Blei um kwah ban kyrkhu ïa phi. U Blei u kwah ban kyrkhu. Ki jingai babha baroh ki wan na U Blei. Hynrei ka jingkylli kaba mih mynta ka sngi ka long, balei pat ba dang don ki briew kiba U Blei u khlem kyrkhu ïa ki? Nga kwah ngin ïa peit mynta ka sngi ha kane ka por ba phin dup sngewthuh. Namar don shibun ki briew kiba kwah ban ïoh jingkyrkhu na U Blei. Lehse phi shong ha kane ka por phi sngap ïa nga ruh. Kane ka dei ka por kaba nga kwah ngan ong ïa phi ba lada phi don ha ka ïing kaba don hapdeng ka jingeh, phi don hapdeng ka jingim kaba khlem ïoh jingkyrkhu, sngap bha ïa nga, ngan pyni phi ki nongrim na ka Baibl. Balei ba phi khlem ïoh jingkyrkhu ha ka jingim? Nga kwah ngan pyni phi ïa kaba long balance, ïa kaba ïa biang, mo, kaba ïa biang thew, kaba lah ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi nangne shakhmat. Phi i, haba nga kren ïa kane, nga ai kyrteng, balei Trai mem kyrkhu ïa nga. Nga kwah ngan pyni ïa phi ba phi dei phin sngewthuh haba nga kren ïa ka jingkyrkhu. Phi dei phin sngewthuh kaei ka jingkyrkhu kaba shisha. Namar teng teng ngi kren ïa ka jingkyrkhu, ha ka jingmut jong ngi barabor hi, ngi mut beit ïa ka pisa. Ngi mut beit ïa ka pisa. Ynda haba ngi kren ïa ka jingkyrkhu ngi mut beit ïa ka spah, ka phew, ka pisa, ka tyngka. Shah ngan ong ïa phi, kata kam pat dei ka jingkyrkhu. Wat la ka long ka shi bynta na ka jingkyrkhu, hynrei kata kam dei kaba nyngkong. Ka jingkyrkhu kaba shisha kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ka jingsuk ha ka jingmut bad ha ka dohnud. Ka jingsuk ha ka jingim jong phi. Kaba nyngkong ka jingkyrkhu kaba ha u briew ka dei ka jingsuk ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingsuk ha ka dohnud, ka jingsuk ha ka la ka jong ka jingim. Kaba ar, lehse nga lah ngan ong ka jingkyrkhu kaba shisha kaba ngi donkam ha kine ki sngi ka dei ka jingkoit jingkhiah, ka met kaba koit ba khiah. Wat leit knieh noh ïa kita ki jaka da ka pisa. Ka pisa kam wan nyngkong. Kaba wan nyngkong dei ka jingsuk kaba shisha. Kaba ar, kaba wan ba ar ka dei ka jingkoit jingkhiah. Phi, kaba lai ka dei ka jingkmen, mo, ka jingsuk ka jingkmen, nga buh kumta. Happiness. Ka jingkmen. Namar nga ïohi kane kawei, don ki briew kiba sngewthuh bakla ïa ka ktien happiness bad ka pleasure, ïa ka jinglong, ka jingkmen kaba shisha na ki jingsngewbha. Wat leit pynbakla ïa kata, ka jingsuk bad ka jingkmen kam dei satia ka jingsngewbha pyrthei. Ka happiness bad ka pleasure ka don ka jingïapher kaba khraw. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba phin wad ym dei ka pleasure, nga kwah phin wad ïa ka happiness. Ba phin long happy, ba phin kmen, ba phin suk. Kata ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw. Bad khatduh eh nga lah ngan ong ha kane ka por, ka dei ka ïoh ka kot, ka pisa ka tyngka, ka kamai kajih. Kata ka dei ka jingkyrkhu. Ba phi don ka jingsuk, ba phi don ka jingkoit jingkhiah, ba phi don kata ka jingkmen kaba shisha kaba dap kyrhai. Bad ba phi biang ruh ka bam ka dih, ka kup ka sem, ka kamai kajih, ka pisa ka tyngka. Kata ka dei ka jingsuk kaba nga kwah ngan pyni ïa phi, lane ka jingkyrkhu kaba nga kren. Wat leit bakla, ngam kren mynta ka sngi shaphang ka jingsuk kaba ngi ïoh na U Blei. Kata ka jingsuk kaba ngi ïoh na U Blei ka dei da kawei pat, ka dei kaba phi pdiang ïa U Jisu Khrist, phi mad ïa ka jingsuk ka jong U Blei, ka dohnud. Bad wat lada phim don kiei kiei, hynrei phi don ka jingsuk. Ïa kata ngi sngewthuh, bad ngan ym kren ïa kata, hynrei nga kren mynta ka sngi ïa ka jingkyrkhu. Balei wat lada ngi la shakri U Blei, wat lada ngi la duwai, ngi la phah duwai, ngi la ngeit lut ïa U Jisu Khrist, hynrei balei Trai me khlem kyrkhu ïa nga? Kata ka dei ka jingkren jong nga. Namar nga ïohi ïa ka jingïaid lynti jong nga, nga la ïohi shai. Wat ma nga ruh ngam nang batai ïa kane sha ki briew. Haba nga peit ïa ki briew kiba plie, haba ki don ha ka jaka kaba eh, haba ki khlem ïoh jingkyrkhu. Namar kata ka daw nga kwah ngan ïalam ïa phi kham bun na ka Baibl, kiba long ki nongrim halor ki nongrim. Lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingkyrkhu, phi, ka jingkyrkhu ka don nongrim. U Blei um lah ban shu kyrkhu ïano ïano lada phim don nongrim. Ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan pynjot ïa u briew lada u briew um don nongrim. Ki jingkyrkhu kin kylla long kiba wit pynban ïa phi ba phin ïohi ïa U Blei lada phim don nongrim. Ka jingkyrkhu shabar na ka nongrim kan pynbakla pynban ïa ka jingïaid lynti jong phi, ha kaba phi lah phin lyndet na U Blei lada phi ïeng ha ka jingkyrkhu. Na kata ka daw ngan pyni ïa phi ïa ka nongrim na kane ka ktien ka jong U Blei kaba khraw. ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u kwah. Ngan pule ïa phi na ka Baibl, ka shithi kaba lai ka jong u Ïoannis, kaba u thoh, ka don tang shi lynnong. Ngan pule na ka dkhot kaba 2. Ka shithi kaba lai u Ïoannis, ka don tang kawei ka lynnong. Ngan pule na ka dkhot kaba 3. Ai ka lynnong, ka dkhot kaba 2, u ong ïa kine ki ktien. Ko hep ba ïeit, nga duwai ba ha kiei kiei baroh phin roi bad phin khiah khrang, kat kumba ka roi ka mynsiem jong phi. Nga nud ban ong ba kane ka jingduwai ka jong u Ïoannis ka dei ka jingduwai kaba biang thaw tam. Ba ka jingkyrkhu kaba shisha ka dei kaba don nongrim. Ba u Ïoannis ba u duwai u ong, ko para bangeit, ko hep ba ïeit, ka jingduwai jong nga na ka bynta jong phi, ba ha kiei kiei baroh phin roi. Ka mut ha kiei kiei baroh phin roi. Haba ong ha kiei kiei, ka mut ha kiei kiei baroh. Ha ka trei ka ktah, ha ka pule dang ne, ha ka koit ka khiah, ha ki liang baroh. U ong ha kiei kiei baroh phin roi bad phin khiah khrang. Tang ba u buh kane ka nongrim, ba kata ka dei katkum ka jingroi jong ka mynsiem jong phi. Katkum ba ka roi ka mynsiem jong phi. Na kata ka daw, don ki briew kiba kwah jingkyrkhu, don ki briew kiba wad jingkyrkhu. Lada kam don ha kane ka nongrim, phin ïohi U Blei um lah ban kyrkhu. Phi don lei lei ruh um lah ban kyrkhu. Ngam kren ïa ki briew kiba ïoh da ka lynti kaba shawei pat. Ngam kren ïa ki briew kiba ïaid jingkyrkhu da kawei pat ka rukom pyrthei. Hynrei lada phi wan sha ka jingkyrkhu ka jong U Blei, U Blei u sngewthuh kumno ban kyrkhu ïa u briew. U Ïoannis hangne u ong, katkum ba ka roi ka mynsiem jong phi. Phi i, lada ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka wan ha u briew uba roi lang bad ka jinglong mynsiem, lada ka jingkyrkhu ka ïaroi lang, ka wan lang ka jingkyrkhu, ka jinglong mynsiem ruh ka kiew, ka jingkyrkhu ruh ka kiew, ka jinglong mynsiem ruh ka la nang kiew nang kiew. Hangta phin ïohi ba U Blei un ym tieng ïa ka ban kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Hynrei kaba sngewsih ka dei ba ngi duwai, ngi ïam, ngi lynñiar, ngi wad jingkyrkhu, ngi phah duwai ïa ki briew ba kin duwai ba ngin ïoh, ba phin ïoh jingkyrkhu. Phi kwah ban ïoh jingkhiah, phi kwah ban ïoh jingsuk, phi kwah ban ïoh ka pisa tyngka, phi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa phi, hynrei phi khlem pyrkhat pat ïa la ka jong ka jinglong mynsiem. Nga kwah ngan ïalam ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei mynta ka sngi. Namar nga dang don shibun ka por. Phi ïohi hangne ba ka don ka nongrim, kumba nga la dep ong ïa phi, ka don ka nongrim. Bad ka don kawei ka nongrim kaba nga kwah ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl kaba khraw palat, kaba nga la ju kren lehse ha ki voice message, nga la ju kren ha ki jinghikai man la ka por. Bad nga ïohi kane ka nongrim don shibun ki briew ki bym sngewthuh. Mynta ka sngi nga kwah ngan pyni ïa kane ka nongrim. Phi shong hangto ïing phi sngap. Katba phi dang pynleit jingmut, ngan pule ïa phi na u Mathaios, ka lynnong kaba 7, na ka dkhot kaba 7 ter ter. Tang ngin ïa peit ïa kane ka nongrim. Wat leit thait ban sngap ïa kane ka nongrim. Nga i kumba U Blei um nym ïaid lait na kane ka nongrim lano lano ruh. Bad lada phim sngewthuh ïa kane ka nongrim, phin ym ïohi ba U Blei un kyrkhu ïa phi kumba ka dei ba phin ïoh jingkyrkhu. Ngan pule na u Mathaios ka lynnong kaba 7, tang ngin ïa pule na ka dkhot kaba 7, u ong ïa kine ki ktien. To pan te yn sa ai ïa phi. To wad te phin sa shem. To tied te yn sa plie ïa phi. Naba baroh uba pan u pdiang bad uba wad u shem, bad uba tied yn plie. Kane ka dkhot lehse ka la dei ka dkhot kaba ngi la pule lyndet, wat u bym da leit jingïaseng eh ruh u tip ïa kane ka dkhot. Ban pan, ban wad, bad ban tied. Ka dei ka jingong ka jong U Jisu Khrist. Nga kwah ngan pyni ïa phi ba lada phi pan na U Blei, lada phi wad ïa U Blei, lada phi tied ïa ka jingkhang sha U Blei ba un plie ka jingkyrkhu ka jingim jong phi, phin ym ïoh pdiang, phin ym shem, phin ym ïohi ba un plie ka jingkyrkhu. Lada phi ïaid lait na kane kaba U Jisu u kren sharum. Phi tip kane kaba u kren sharum u ong kumno? Tang ngin ïa pule na ka dkhot kaba 9 jong ka lynnong kaba 7 jong u Mathaios. Ka ong, lane uei u briew uba na phi, lada u khun jong u un pan da u kpu, u ban ai da u maw ha u, lane lada un pan ïa ka dohkha, bad un ai da u bseiñ ha u? Namar kata lada ma phi kiba bymman phi tip ïa ka ban ai ïa ka jingai babha ha ki khun jong phi, kaba katno tam U Kpa jong phi uba ha ki bneng un ai ïa kiei kiei ruh kiba bha ha kita kiba pan na u. Nga kwah ïa kane ka nongrim ba kan da shong tynrai, kan da rung ha ka ïing jong phi, ha ka dohnud, kan da shai kdar. Ngan ym kyrkieh, ngan da pynshai. Wat shu kut noh tang ha kitei ki dkhot kiba 7 bad kiba 8. Ba U Jisu u shu ong, pan te yn sa ai, wad te phin sa shem, tied te yn sa plie. Shibun bah kiba pan ki khlem ïoh, shibun bah kiba wad ki khlem shem, shibun bah kiba tied u khlem plie. Phi tip balei? Namar U Jisu u ong ïa kine ki ktien, u wanrah ïa U Kpa bad ïa U Khun, ïa U Kpa bad ïa U Khun. Ngan ong biang shisien, U Jisu u kren shaphang kawei ka nongrim, bad kata ka nongrim ka dei U Kpa bad U Khun. Kane kaba u ong pan, wad bad tied, kam dei ïa ki nongwei. Ka khor kane ka ktien, ka eh kane ka ktien, kam dei ïa ki briew kiba shabar. U Blei u kwah ban kyrkhu, ym dei ïa ki briew kiba shabar. Kaba nyngkong ka jingkyrkhu kaba U Blei u kwah ka dei, ka jingkyrkhu ka dei sha la ki jong ki briew ki jong u. Bad U Jisu hangne u ong, uei u kpa uba na phi, ba lada u khun u pan da u kpu ba u ai da u maw, lada u pan da ka dohkha ba u ai da u bseiñ, ym ju don kum uta u kpa. U da ong kawei ka ktien ne kaba kham eh, u ong, lada ma phi kiba bymman. Kaba mut wat lada ngi dei ki kmie ki kpa ki bym da tip Blei, hynrei ngi dang nang ban ai kaba bha tam ïa la ki jong ki khun. U Jisu u ong, katno tam U Kpa uba ha ki bneng un ai ïa kita kiei kiei kiba bha ha kita kiba pan na u. Te ka daw nga sa ong ïa phi, haba nga kren ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong u briew, lada phi kynriah na kane ka nongrim kaba nga pyni ïa phi na ka Baibl, phin ym ïohi eh ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Namar U Jisu u kren hangne u ong, U Kpa bad U Khun, uei U Kpa, uei U Khun. Kaba mut mynta ka sngi ngan ong ïa phi, u ong katno tam U Kpa uba ha bneng. Nga la ju kren ïa kane bad ngan kren biang ïa kane ka por. Lada phim pat dei ki khun jong U Blei, lada phim pat thikna ba phi dei ki khun jong U Blei, lada phi khlem pat sngewthuh shai ha ka dohnud jong phi ba phi la dei ki khun jong U Blei, ka long kaba eh katta katta ïa U Blei ba un kyrkhu ïa ki bym dei ki khun. Namar U Blei u phah ïa U Jisu sha kane ka pyrthei ba un bah ïa ka pop, ïa ka jingkhuslai, ïa ka jingtim baroh, ban ïap halor ka diengphna bad la ka snam Blei ba ka dei ban mih ban jaw, ban kit noh ïa ka jingbymhok bad ïa ka pop jong nga bad jong phi. Bad lada ngi phai sha U Jisu Khrist, katkum ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 12, Jisu u ong, hynrei kat kiba pdiang ïa u, ka mut ïa U Jisu Khrist, ha kito la ai ka bor ban long ki khun jong U Blei. Kata ki bym shym la kha shuh na ka man u briew, na ka snam, na ka doh, hynrei kiba la kha na U Blei. Bad dei na kata ka daw, lada U Blei u dei ban khot ïa phi ki khun, phi dei phin da thikna bha ba phi dei ki khun Trai. Jisu la wan ban ïap, ban pynlong ïa ngi ki khun jong U Blei. Da kaba ngi phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut, da kaba ngi pdiang ïa U Jisu Khrist da ka jingaiti lut ha khmat jong U Trai. Phi tip, lada phi don ïa kane, Jisu ong ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 6. U ong ïa kaba la kha na ka doh ka long doh. Kam pher phi don ha kano kano ka jinglong, hynrei lada la kha ïa phi tang na i mei tang na i pa, phi dei hi tang ki briew, phim pat dei ki khun jong U Blei. Bad ha kajuh ka dkhot U Jisu u ong, Ïoannis lynnong ba 3 dkhot ba 6 u ong, ïa kaba la kha na U Mynsiem ka long mynsiem. Jisu u ong ïa u Nicodemus, lymda kha pat ïa u briew na ka um bad na U Mynsiem, un ym ïohi ïa ka hima jong U Blei. Arsien u ong, un ym ïoh rung sha ka hima jong U Blei. Ha kiwei ki kyntien, um pat dei u khun jong U Blei. Te ka daw nga kren ïa kane ka kham long ka jinghikai kaba kham donkam ban phiah ïa phi na kata ka jingsngew ba phi ba shu long kumto, wat shu ong kpa ïa uba phim dei kpa. U kpa uba bieit uba kam khun ïa kiba um dei khun. U khun u dei uba da kha na ka snam, na ka doh jong katu ka ïing, jong utu u kpa bad ka kmie. Dei tang kiba la da kha na kitu ki kmie ki kpa kiba lah ban khot mei, kiba lah khot pa. Dei na kata ka daw ngi ïaid lait ïa kane, ïa kine ki sngi. Ngi shu ong ngi la long Khristan. Ngi shu ong ngi la hiar pateng na ka ïing kaba long Khristan. Bad ngi ïaid lait na kane ka jingkha pat bad ka jingkha arsien. Bad dei hangta U Blei haba u peit sha ngi, u kwah ban leh ki kam bah ïa phi. U kwah ban pynkhiah ïa phi. U kwah ban ai ïa phi ka jingsuk ka jingkmen kaba kynja Blei. U kwah ban ai ïa phi ka ïoh ka kot, ka jingkyrkhu, ka trei ka ktah. U kwah ban ïada ïa phi na kaba sniew. Hynrei u don kane ka nongrim ba um lah ban shu kyrkhu lut ïa ki briew baroh. U kyrkhu kyrpang dei ïa kiba dei shisha ki khun Trai ki jong U Blei, kiba la kha na U Mynsiem Bakhuid bad na ka ktien ka jong U Blei, kiba la aiti lut ïa la ka jong ka jingim, kiba la mad ïa ka jingïeit jong U Blei, bad kiba sngewthuh ba ki la ngeit shisha ha U Jisu Khrist. Kita ki dei ki khun jong U Blei. Jisu u ong katno tam U Kpa uba ha bneng. Um ong katno tam U Blei, u ong U Kpa. Namar ïa ka jingkyrkhu hi dei tang U Kpa bad U Khun. Ngam ong ba U Blei um kyrkhu ïa ki briew kiba shabar. U don la ka jong ka jingkyrkhu ïa ki briew kiba shabar. Hynrei u don kaba kham kyrpang ïa ki khun jong u. U don kaba kyrpang ïa la ki jong ki khun. Nga don la ki jong ki khun. Wat la nga pynlut bun ka por shabar, hynrei ngam ju ïehnoh ïa la ki jong ki khun. Wat la nga leit ïarap ïa shibun ki briew, nga long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Hynrei ka don ka jingïapher bad ka jingïadei bad la ki jong ki khun. Ki khun ki dei ki khun. Ki briew ki dei ki briew. Kaei kaba ngi lah ban leh na ka bynta ki briew ngi lah. Hynrei kaba sah nangta ka dei beit, baroh ka dei ka jong ki khun. Na kata ka daw nga kren ïa phi ha kane ka por. Teng teng phi poi ka jaka kaba kulmar ban ong balei Trai nga la duwai me khlem jubab. Don ka por kaba ki briew ki poi ka jaka kaba ki ong Trai nga la duwai balei me khlem ai ïa kaei kaba nga pan. Ka peit bha ba ïoh Phi khlem da tikna. Ïoh phi shu ong nga kwah tang ka jingkyrkhu. Phi khlem dei ki khun trai ki jong U Blei. U Blei u ïeit ban kyrkhu ïa ki briew la jong. Kaba mut ki khun trai ki jong U Blei. Ka nongrim kaba nga kwah ngan hikai ïa phi mynta ka sngi ka dei ka nongrim jong ka jinglong ki khun jong U Blei. Nga sngewtynnat ba ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ai nguh ïa U Blei ba lada phi pdiang ïa kane ka jinghikai, kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Phin ïohi U Blei un ym ïaid lait na ka jingim jong phi. Haba u la mak ïa phi da ka snam, haba u la khot ïa phi ki khun shynrang bad ki khun kynthei, U Blei un ym ïaid lait na phi. Ka don kawei ka nongrim ruh ngan pyni ïa phi. Lehse kane ka nongrim kaba nga kwah ngan pyni ka dei, lada phi la dei makna ki khun jong U Blei, lada phi dei kiba la mad ïa ka jingpynim, hynrei ka don kawei ka nongrim kaba bakla, kaba nga ïohi ba U Blei um lah ban kyrkhu ïa ki briew. Ngan shim nuksa na kane ka Baibl, na ka shithi kaba 2 Korinth, ka lynnong kaba 9, kaba u Apostol Paul u kren shaphang ka pisa tyngka hangne. Hynrei ngan pule tang ïa kawei ka dkhot. Kata ka dei na ka shithi kaba 2 Korinth ka lynnong kaba 9, na ka dkhot kaba 8. To ngin ïa pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka ong kumne: Bad U Blei u lah ban pynroi kyrhai ïa ka jingai ei baroh sha phi, khnang ba haba phi don na la ka sngi ka jingdap baroh ha kiei kiei baroh, phin nang ïoh kyrhai, phin ïoh nang roi kyrhai sha ka jingleh bha baroh. Phi, ka don ka nongrim na kane ka Baibl ba U Blei u ong ïa kine ki ktien, u Apostol Paul u ong, U Blei u lah ban pynroi kyrhai ïa phi. Haba u kren ïa ka jingai ei ne u kren ïa ka jingai ei kaba ïadei bad ka pisa tyngka, ka don ka jingai ei kaba U Blei u kwah ban kyrkhu ïa ngi. Te ka daw u sa ong ïa kane ka balang ha Makedonia, u ong kumne, ka lynnong kaba 8, ka dkhot ba 7, u ong: Kumba phi la roi kyrhai kiei kiei baroh, ha ka jingngeit, ka ktien bad ka jingtip, ha ka jingminot baroh bad ha ka jingïeit jong phi sha ngi. Namar to sumar, peit u ong kumne, to sumar ba phin roi kyrhai ruh ha kane ka jingai ei. Kaei kane ka jingai ei kaba u kren ha kane ka shithi kaba 2 Korinth ba 8 kaba 9? U kren shaphang ka jingroi ha ka ïoh ka kot. Ba ngin nang ban roi ha ka ïoh ka kot. U ong hangne lynnong ba 9 dkhot ba 8, U Blei u lah ban pynroi ïa phi ha kane ka jingai ei. Phin roi beit ha ka jingim jong phi. Phin ym poi sha ka duk, sha ka kyrduh, sha ka kordit, sha ka jynjar, sha ka ram, sha ka sha, sha ka jing. Phin ym poi shata lada phi sngewthuh bha ïa kaei kaba nga kren. Phi, nga pyni ïa phi nangne ba U Blei u kwah ban kyrkhu. Hynrei ka don kawei ka nongrim kaba U Blei u kwah hangne, u ong. Sngap, ngan da pule biang ïa kane lynnong ba 9, ka dkhot ba 8, u ong. Ngan pule, u ong, bad U Blei u lah ban pynroi kyrhai ka jingai ei baroh sha phi, khnang ba haba phi don na la ka sngi ka jingdap baroh ha kiei kiei baroh, phin ïoh nang roi kyrhai sha ka jingleh bha baroh. Ka mut ba phin lah ban, lada U Blei u pynroi ïa phi, lada ka mynsiem jong phi ka roi, ka mut ka jingïadei jong phi bad U Blei ka dei kaba U Blei u hikai ïa phi, balei u kyrkhu ïa phi. Ym dei ba phin lum spah. Ym dei satia ba phin pyrkhat lypa na ka bynta ki lai saw pateng shadien. Kat haduh phi deprive lane phi knieh noh, phi duh noh, phi khati noh, mo, ïa ka jong kiwei ruh. Teng teng ynda haba phi la pyrkhat palat ïa kaba phin kyrkhu, ba U Blei un kyrkhu ïa phi, bad ba phin lum spah na ka bynta ka pateng ki ksiew, ki pateng, ki lai pateng, ki saw pateng, kata kan pynbakla ïa phi. U Blei u khlem kyrkhu ïa ngi kumta. Phi pule na ka kitab ka jong u Haggai ka lynnong kaba nyngkong. Nga la ju kren ïa kane bad ngan shu pynkynmaw ïa phi, ngan ym da pule jrong. U Blei u kren eh ïa ka jaitbynriew Israel ha ka kitab u Haggai. Phi tip u kren eh namar balei? U ong, hadien ba nga la pyllait ïa phi na ka jinglong mraw, pynban ym don uwei ruh uba don interest ïa kaban ïeng na ka bynta ka kam jong U Blei. Bad ha kane ka lynnong nga sngew lyngngoh ba U Blei u da kren da kaba khor. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka ktien namar kane ka ktien ka dei kaba eh haduh katta katta. U Blei u ong, pyrkhat phi ïa la ka lynti. Balei u ong pyrkhat ïa la ka lynti? Phi tip balei? Ka daw ka dei ba ki khun Israel ki khlem pyrkhat. Haduh mynta don shibun ki briew ki bym ju pyrkhat. Lada U Blei u khlem kyrkhu ïa phi, balei phim pyrkhat? Balei phim ong, Trai, nga kwah ngan tip balei me khlem kyrkhu? Balei ïa kiwei me kyrkhu, ïa nga me khlem kyrkhu? U Blei u kren ïa ka jaitbynriew Israel ha kane ka kitab Haggai ka lynnong kaba nyngkong, na ka dkhot kaba 5 ngan pule, u ong ïa kine ki ktien. Namar kata, te kumne u ong U Trai ki paid, pyrkhat phi la ki lynti. Phi bet shibun, phi lum khyndiat, phi bam, phim kdang, phi dih hynrei phim jah sliang, phi pynkup ïa lade hynrei phim syaid, bad uba ïoh bainong u ïoh bainong tang ban buh ha ka pla kaba pei thliew. Phi, nga la ju kren ïa kine kiei kiei hynrei nga kwah ngan pynkynmaw biang ïa phi ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka dei kaba biang thaw. Kum ki briew kiba ngeit shisha ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Lada U Blei u la pynim ïa phi, lada U Blei u la ïap na ka bynta jong phi, u la ai phi kat ïa ka jingim kaba bymjukut, kaba long ka jingkyrkhu kaba ngim lah thaw shuh. Um kwah ïa ngi ba ngin ïalum jingkyrkhu. Hynrei u kwah ïa ngi ba ngin long ka jingkyrkhu. Phi tip ki khun Israel ha kane ka kitab Haggai, kaei ka daw ba U Blei u khlem pynroi ïa ka trei ka ktah, u khanglad ïa ka kamai kajih, u pyrsad ïa ka jingkyrkhu shabar, ki poi ïa ka jingeh, ki poi ïa ka kordit, ïa ka ïoh ka kot, balei? U Blei u da kren shai, u ong, namar phi ïa bun kam ha la ka jong ka kam. Phim don por ïa ka ïing ka jong nga, ong U Trai. Phi shim khia palat tang ïa la ka jong ka kam la jong. Phi pyrkhat tang ïa la ka jong ka ïing la ki khun. Sngewsih ban ong ba haduh mynta ka sngi don shibun ki briew kiba buh ïa U Blei kaba tam ba lait. Sngewsih ban ong ba ki buh ïa ka kam U Blei kaba tam ba lait. Katno ngi invest sha u doktor haba ngi pang. Katno ngi siew ha hospital haba ngi shitom. Katno ngi invest ïa ki khun ïa ka jingnang jingstad ba kin jia pyrthei. Katno ngi invest ha ka riam ka beit, ha ka bam ka dih, ha ka tei ïing tei sem, ha ka kali, ha ka tiar ka tar. Ngam ong ba kata ka dei kaba bakla lada U Blei u kyrkhu ïa phi. Hynrei kham bun ngut nga ïohi ba ki poi ha ka kordit jong ka jingim ka dei ba ki leh ei ei ïa U Blei tang kaba tam ba lait. Bad U Blei u ong ïa ki khun Israel ha ka kitab Haggai, nga pule nangne, u ong bunsien, pyrkhat ïa la ki jong ki lynti. Phi wanrah ïa ka jingkyrkhu sha ïing, nga pyrsad shabar. Phi hap ban pynlut ha kiei kiei ïa kaei kaba phi lum. Phi kamai phi ïoh, ong U Blei. Hynrei phi thep ha ka pla kaba pei thliew, ka don kaba pynpei thliew ha ïing. Kawei na kiba pynpei thliew kine ki sngi ka dei ki khun ki kti kiba ngop ha ka drugs, ha ka kiad. Ka pei lut ka thliew baroh. Bad ngi buh ïa U Blei sha jngai ba, shaba tam, sha rud sha kiar. Dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi, Don ki briew kiba ong, balei Trai mem kyrkhu ïa nga? Namar ngi pyrkhat tang ïa lade, ngi pyrkhat tang ïa la ka ïing, tang ïa la ka jong ka jingim, tang ïa la ka jong ki khun, tang ïa la ka jong ka ïing. Ngim pyrkhat ei ei ïa ka kam U Blei. Phi tip em, ngan ïathuh ïa phi. Da phi lum spah, da phi bun katno katno, lada phi lah ban buh sa 10 pateng shadien ruh, ha khmat jong U Blei lashai um kylli kata. Hynrei kaban ïoh ïa kaban pynïeng ïa phi, kaban pynksan ha khmat jong U Blei ka dei lada phi invest ei ei ha ka hima ka jong U Blei. Ngam kren nangne ba nga kwah ban ong ïa phi, phin ai pisa ïa ngi, em. Hynrei nga kren nangne namar nga ïohi na ka Baibl ba ka donkam palat ïa ki briew ba kin sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Lada phi kwah ba U Blei un bless, un kyrkhu ïa ka ïing jong phi, don ei ei ban leh na ka bynta kiwei. Don ei ei ban leh na ka bynta kiba duk kiba rangli. Don ban leh ei ei na ka bynta ki khun swet, na ka bynta ki khun rangli kiba pli, kiba don na ki jaka kiba pher bapher. Kawei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, don ban leh ei ei na ka bynta ka jingïalap gospel. Te ngin ym shu bret ïa ka pisa jong ngi ha ka jaka kaba kan long pynban ka jingwit ïa ngi. Te ngin ai ïa ka dohnud jong ngi ba ngin sngewthuh mynta ka sngi ba haba nga buh ïa kane ka jingkren ha kane ka por, balei Trai mem kyrkhu ïa nga? Nga pyni ba ki don ki nongrim. Bad kawei ka nongrim kaba khatduh kaba nga pyni mynta ka sngi ka dei ba phi ïeng ha ka jaka kaba phi bakla. Bad kata ka dei ba phi pyrkhat beit tang ïa lade, ba phi khlem pyrkhat ei ei ïa ki briew, ïa ka kam U Blei. Nga kwah ba phin ïoh jingkyrkhu. Nga kwah ba ngan ïohi, lada ngan pyni phi na ka Baibl kumno ba ki briew ki roi, phin ïohi haduh katno ki briew ki khraw haba ki nang ban leh ïa ka kam U Blei. Nga kynmaw na kane ka ktien ka jong U Blei, lehse shuwa ba ngan pynkut, ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Trai. Phi, la phi pule bha ïa kane ka Baibl, phin ïohi ba U Blei u ong kumne ïa ki briew kiba pyrkhat ïa ki briew kiba jynjar, kiba khuslai. Pule ka Salm kaba 41, u ong ïa kine ki ktien: Suk uta uba pyrkhat ïa u baduk. U Trai un pyllait ïa u ha ka sngi ka jingjynjar. Un ri im ïa u bad un sumar im ïa u bad un kyrkhu ïa u ha ka khyndew, bad wat aiti noh ïa u ha ka mon ki nongshun jong u. U ong hangne ruh, lada phi pule bha, wat ha ka jingthiah pang un kyrshan, un pynkhiah. Te ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, lada phi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa phi mynta ka sngi, ar tylli ki nongrim nga pyni. Kaba nyngkong ka dei, um kwah ban kyrkhu ïa ki briew kiba shabar. U kwah ban kyrkhu ïa ki khun ki jong u. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, pynthikna mynta ka sngi ba phi dei ki khun jong U Blei da kaba phi phai sha U Blei. Ïeh noh ïa ka jinglong barim, bret noh ïa ka pop bad ïa ka jingpynwit baroh. Pdiang ïa U Jisu Khrist, shem ïa U Trai, mad ïa ka jingïeit jong u. Ai un pynkha pat ïa phi sha ka hima U Blei. Bad phin ïohi U Blei nangne shakhmat un kyrkhu ïa phi. Kaba ar ka dei, wat leit pyrkhat tang ïa lade. Don ka dohnud na ka bynta kiwei, bad khamtam eh don ka dohnud na ka bynta ka kam ka jong U Blei. Phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngin ïa duwai, bad ngan duwai ba U Blei un bless ïa phi lada phi leh ïa kane mynta ka sngi. Ko Pa, katba nga dang duwai nangne, katba nga dang ïeng ne, nga rah la ki kti, ko Trai. Nga ïohi katba nga dang kren, ko Trai, ïa ki longïing longsem, A Blei, kiba jaw mat, kiba kthang, kiba don hapdeng ka duk ka kyrduh, kiba don hapdeng ka jingbymsuk, kiba don hapdeng ka jingbymkoit bymkhiah, kiba wad ïa ka jubab na me, ko Trai. Hynrei ki khlem ïoh pdiang. Bad mynta ka sngi nga da ngeit, A Blei, men ktah biang ïa ki ba kin aiti la ka jong ka jingim, ba kin pdiang ïa me, Jisu ba ïeit. Bad ym tang katta, ko Trai, A Blei ba ïeit, ba kin don ka dohnud ruh ïa kaban ïeng na ka bynta kiwei, ban ym khim ïa la ki jong ki kti, ban ym pynlyngkot kein Trai ïa la ki jong ki kti, hynrei ba kin knia la ki kti sha kiba duk kiba rangli, bad ba kin don ka dohnud na ka bynta ka kam ka jong me. Nga da ngeit, A Blei, men sei ïa ki briew na ki sngi kiba men ktah ïa ka dohnud jong ki, A Blei, bad da kaba ki leh ïa kaei kaba ki la ïohsngew, A Blei, me don ban kyrkhu ïa ki kyrhai, bad men pynim wat ïa ka ïing ka sem, men pynlong ki ki khun ki jong me. Trai, nga da duwai ba men ïoh burom na kane ka jingkren, bad nga da kyrpad ba men da kyrkhu ïa ki longïing longsem kiba sngap ïa kane ka jingkren. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen, amen, amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.